ngadap de ke jing sungu yo blai se isen ke por ke mentah ya ke bangayo ke ke lat ban ya kren bat pi di ke breu ke bakodor di ke breu ya ke bau blai ula iet ya ke bau blai ula jet ya ke bau blai uyo i ya ke bau yo snow ya ke bau tip na dong shadong ya ke bau piat ling ba mentah ndan bai i mano namar kata ke bashabar ke jong pi ke ibiang lut na dong shadong ka ibiang lut na dong shadong i kumbam dan jingruna ha ru pirke pikemen i kumba kadap ka biang na dong shadong henry pitip dang mapi ya kata ke jingya lenti ke jong pi pitip dang mapi ba pi sngo tho dang mapi yau ta uprek ubathar ha ka kjat ke jong pi kata ke juti ka ba pi pong kata ke jingya lenti ke jong pi ka dai sha ka ba pen pang ka ba pen thang ka ba pen sngo si ka ba pen mong ya pi ba dia kata ke kjat ka ba mong ba ita ka snam ka ba mi dai tang mapi ka ba sngo tho ki breu ki pet sha ndan shu kum mapi ndan shu ka jing im kum ka jing im ka jong pi hot pi don ka spa ka po pi don lut na dong shadong pi don ki khon ki ti pi don na dong shadong henry tang ka ni ka wei pi lingo ang balai pat phim don ya ka jing suk phim suk ta ha ka man sim pi de bi shakri blai hi henry ka don ka jing bom suk ha ka man sim ka jong pi pi de ka kristan na snow henry kam don ka ta ka jing suk ha ka man sim ka jong pi mar pi don ka jing ele bom new lock chong pi ha ka ba shabar biang lut na dong shadong i kumba ka biang lut te pi let pi wan hi henry tang ma pi tip tang ma pi sngol tho ba ga ne ka jing dai am ka de ka jing dai ka ba thang tam ka ne de ka jing dai am pi sngol kumba pi la sha shet kala pi sngol kumba pi la sha di pi sngol kumba pi la sha le ben henry pim lut ban ya tho ya ka ta namar ka ne ka rai ka de ka rai ya ka ba pi rai ka ne ka rai ka de ma pi jet bat kum ta pim la shu ban ya tho hano pi shu kit halade bat pi shu jinjar halade pi shu yam halade pi thang halade ba kita ki umat ki mi man la ka por pi kali ke ne ke jingkali balai yang akum ni balai yang akum ni balai banga sha ya ke ne ke jinjar kum ni pi ke breu ka bla sha shat kala pi ke breu ka bla don breu teng man shwa pi la persang ban ye pen biang bo tau breu man shwa roi kam biang tau breu la yo no sha wei man ta fi yo so ne wei o ne wei u kam sneu shu ban yu tau ban kong ba ka jing im ka jong fi sha ka de ka jing im ka ba so sat hado kata pi sha pan pi sa pi sha dawa pi sha shim ya ka ka ba pi don pi sha thok pi sha sukor ba pi sngo ba ka jing im ka jong pi ka long be tang ha swin pem sung thu shu pi yo ne pi yang ka khando kam dan shu ya pi sngo ko ba pi ya bi ha swin da shong ru mlang da yang ru mlang kata ka de ka jing im ka jong pi phimla ban ya thu hano ru shu yam ki sin kli ka jong pi man la ka miet ki shu ji pi ka an ha ka ta ka jing yam jo phimla ban yam ru pi ka an pi yam pi thang pi pang pi ja umat bam dan bla ban i ka ta ka jing ja umat ka jong pi dai tang ma pi ba yo i dan bala ban ya snow ta ka jing ot ka jong pi dai tang ma pi ba yo snow ya ka ta ka jing ot ka jong pi bam dan pi snow shu man tam dan bala ban ya rap ya pi snow ko ba ta ka perthai ka jong pi ka la kot pin avoid ni bri rum la na marba pimla ubot bet ukran bet uberngam ru uberthan ru ka jing im ka jong pi but pimla ban avoid yo ni brio pimla ban ya thu ha yeng ha sem phimla ban ya thu ki men ki para ki jong pi ya ka kme ne kupa jong pi phimla ban ya thu ya ki kini ki jong pi phimla ban ya thu ino wat ki parlok ki jong pi ru pi ngole ran teng mar ka decision ka de ki jong pi ba fi la rai deng ta phimla shu ban ya thu hano ya ka ne ki jing ya lenti ki jong pi nga kwa ban ong fi ka ne ki sngi utra e pi la pi om dan ba i mano ru jisu i ka ta ui cái jing pang cái đó nội trong phi ui cái jing thang cái ta cái jing mong ha cái mình xem cái trong phi ui cái ta cái umat cái bà jao man la cái sngi ui cái ta cái sinh kle cái bà je ui cái ta cái jing ăn cái trong phi ui cái ta cái jing yam cái trong phi
ya kata ke jing susi ya kata ke jing mong ke jing khuslai ke badan rapo ke donut ke jong fi dei tang utrai uboy I kata ban kwa ban ong fi kan ke sngi ke mentah oni jisu udan ndai ban penram ya fi wan ndai ban ben ban kho la ne ban ong ya fi ba ke de rai ke jong fi ho phala janjar mentah ban penram ya fi ne ban kren sneu ya fi em udan em hangan ke jaka kumbau ya kendu ya kanong samaria em kabriu ka bla syak kan taj em kabriu ka bayam tang haladi sangut ki tanga ka don bung niu ba kai shong manta ro mdeu tanga jong ka ka smuthu tamaka te ke jing pang ka don jong ka kam kwa ke jing shaban le sneu henry kata ke jing sneu ka wan bet ka shwan la ka wan ka wei hadin ka wei hadin ka wei pismo kum tai la dir pim kwa ban le sneu le ke jing sneu ka wan bot e pi dap ka wei dap ka wei but man ta fi don sa ka ta ke jing e ka snok ka ta ke jing e api ka tro ka pen pang ka pen mong ka man sim ke jong pi ba dei ta jisu bla ban I ka ta bang ka ban ong I fi ka ne ke sngi jisu habuan ka nong samaria ke kendo yo jisu ba ha ba ka lai kendo yo jisu ka lai kendo yau nong pen em bat yau chris o balong messiah ba nda ba ka lai kendo yo ka sempleng ni masaya mdai ubawan mat penram ndrei uwan ban pen im ya ka tading tanga sngu akan ik por ka menta bu trai udan ban ai fi ka jing suk pading tanga kwa ban dwai na kam ta jong fi ka ni ka por bu trai ong ka jing suk ka jong ang ai fi ka jing suk ka jong ang I no fi om kom ba ka perthai ka ai ndrei nga ai manga I ka ta ka jing suk ka jong ai fi wa chep tieng len ni wa khuslai ong trai tading ta ubriu la le yu fi ong ka tin ka jong blai ubri umla ban nei AP ubri unomla ban so CAP but nganget bo try la da open kala ni ubri la da open kala am un weng no in ubri na ga jing em ga jong fi kala biang ga jing em ga jong fi ya ga ba fin em be tang ba try ba fin shakri be tang yu try ya ga ba fin pen comment tang yu try ya ga ba fin pesu bhai u fin pen hon tang ya u namar phimla ban pen hon ya gi bri nga kwa ban ong fi ga ne ga jing si sha phimla ban pen hon ya gi bri fi le kat ba le ro PIT kat ba PIT ru pin persang kat ba persang ru Henry kata ka jingle ke jong fi yau breu ka sa hi tang ke jingle breu ni tau breu la ban klat no bat kita ke jingle ke jong fi baro ke sulong len ai lut baro phimla ban pen hun phimla ban le AA ke kwa ban dwai nam ta jong fi ke ni ka por ka ban ta ngai bo trai un ai bor ye fi ngai un pen tengen ye fi na do man ta ga sngi ta download ka ba pat ta download ka ba snosi ke jong phi ba ta ka jing im ke jong phi kan long si sham dei tang ba shur ke tang ka ba shabar ke jong phi hin re phin ke na do ka download na do man ta ka sngi dei dang phi shkumen tang ba shpen I shabar re phin da yo si shai ta ka jing men ha ka man sim ke jong phi na kwa ban dwai ka ni ka por nam ta jong phi kwa ban dwai ngai utra un le ka kamba na ka ban ta jong phi un ai ka ni ka jing tengen un ai ka ni ka jing men la utra un le em un le bet la un pen kala un ubreu ba PPS shong ne un pen kala no un ubreu ba PPS shong inya dwai ngene ka por ka bamata trai ne ka por nga wan ban ai ngo ye me na ka banta ka ne ka khon ka jome mi I ka jing jar jong ka mi I ka jing kordit jong ka mi I ye ka jing so sat jong ka trai mi I ka konrat ye ka jing yam ye ka jing ot jong ka mi I te trai ye ka donut ka ba ngosi bangada dwai ngada kerkhu ne ka khon ka jong me try ai kai ka ta jing kemen ai kai ka ta jing suk ai kai ko try ka ta jing tengen pada do men ta sngi kanom jau mat shu na mar bas ngosi kanom jau mat shu na mar ba kamong ka men sim mar ka tien ka jome ma ang try na bangan ai pa ka jing ko jing khia ai fi bangan pen khia ai fi na ta jing mong jong fi baro bangan ngai try la ka donut ne ka kon ka la mong men pen khia go try la ka la pang go try ta ka men sim try nga tip men serput serpai men sop men span ablai bakan ka khon na do mata ka sngi kan yeng no jot bakan shakri ema bakan phaidien sho na do mata ka sngi kan IT lot ya lo ka jong jing em go try na mar dei tang hame ko jisu dei tang hame bakan ka khon kan yo ka jing command ka jing suk dei tang hame go try bakan ka khon kan yo go kan rat try ya ka jing em ka ba shisha ka jing em ka ba dapura ka jing em ka ba shlei ba ka jing em shisha ka ba dap da ka bor ka jong me dwai nga ker khu hallelujah try na ka khon ka jong me try jisu hallelujah try eat ye phi utrai un kar khu ye phi utrai un per sle ye phi utrai un teng shan ye ka khamat ka jong halor ji em jong phi
bangai un pen kalai no breu pi shong bangai nget utrai man ba ko ga man sim kan jat no un pen kala man ma pi to ai ba hin pai sho blei ngau ba pi pai sho no breu ro ka dau ka long namar phim pat pdiang utrai ho pi long ka stan re phim pat ya do man sim pi ya ka do pi thrai danga yo no breu ka jing em kan biang rei em kanang jinjar kanang so sat kan ga jing em kanang wan ra pen ban shibon ki problems ada dua ini dok mentagas ibu utrai le ki kamba pinum ya so aga do nega jing perkat breu ke jong fi nega jing mut breu ke jong pi andre fin ya da ka bor ke jong blai lau blai pen kelai no breu le blai pen kan ria no breu ngai ngo ya kata try me long blai bo start me la ban le ya kata hagar teng uji sunga duai amen but amen ngai try le kamba be mo ya ke jing em ke jong pi da ka dawat ju kuslai sedang masyakri bahano utrai na dok mentah Anum le kulmar so gajing im jong pi sedang man IT lot yala de how try mar hau kadang gajing kemen hau kadang gajing sok wong awan ban ai gajing im pinyo akrahai ru ya ka to ai pinyo akrahai gajing im gajong try ha gajing im gajong fi yo try fla yo ya gajing sok ya gajing kemen ba ya gajing im boleh kur kui fingin se siam pak publish buat amen